Kohan men kopara how try Jesus Christ berkumjuroi pi ki hep ki baret hakini kisngi bat hakane ka perthai bamenta ka jungi season page season pusan bat season perkhat ngila banong ba ka juk menta ngis ngau kemen banyo iya ka jeng yap jong kiwei balai namar ngiyo i bon kitma kijia kawei na karisha kawei habajia katma ngi i badan ka jeng yap dai nama tagadau ngi laban ong ba ngi sngew tenat ne sngew kemen sngew hun habang i don ki bayap ngi i pat haman ka sngi ka jog jengi bamanta ladai ha india ne habari don ka jing penyap murder ka bangi ong murder ngi ong mo kadon ka jing penyap hang neru ngi laban ong ba ka perthei ka sngew tenat ka sngew hon pat sngew kemen banyo i badan bayap kijing ban ben baharu kom kidon haka juk jengi bamanta den mata kadau ngong ba ka perthei jengi ka juk jengi bamanta ka sngew tenat banyo i ya ka jing yap jong ki breu henry ladang i pej hakwe pat kaliang kito ki bahing ki baduno ya ki bait ki bathon ki jungki na kane kathma ne na ka jing shapan yap ne na ka jing shaban ben ka don pat ka jing du jing kermen ka jing sosat kamen sim ka jing sosat jong kaying kasem kidon habro arliang kadon hak awai kaliang pat ka jing sotanat ka jing kemen ka jing snguhun ban peniap ya kiwei henry kadon pat ka jing du jing kermen ka jing sosat lane ka jing sngusi ka bakthang habang iduno ya ki bathon ki jungi ka jing pole bamanda ka sngiru baralai teli ki kran yang i sapang kane ka thim kalane kane ka subject ki bangi ong ha ka jing pole ka baneng kong ngi yosngeu ba naka kitab jong Ezekiel kalanong ka balai penyo dekat khat ar hadu khat saw kaya thu yang ayepi sapang kita kising kibala yap kising kibala don ha ka jakatep kito kising jong kibru kibala yap kibala don ha ka jakatep ne ha ka jakatang kibala terkhong kim don jing imsu henry dakabor jong blei ublei ula ban ai jing im wat ya kito kising kibala terkhong ru kabamut haka jing im ka junga ka jungpi kum ki kristan kum ki breu habangi im haka pop ngilong thik kum kine kising kibala yap kising kibala terkhong ngim don jing im halade ngimla ban yaj ban yeng walada ngadon kadang yeng menta henry lengba ka pop ka junga lengba ka jing sneu ka junga lengba ka ta ka jing im langkar ka junga ngam don borshu ban im kum tau kun jong ublei namar ka pop ka bang alale ka jing langkar ka bang adan ngalong kum gitu kisnayap ngalong kum gitu kising ki bala terkhong henry habau blei don rengkar ban ngi ladang ngit ya ketin ke jong blei ladang yos ngeu ya ketin ke jong blei ladang persang ban im ka jong im ka jonga ka jong pi kat kum kaman sim ke bau blei la persad yangi klempep ngin sayo biang ya kata ka jong im kum juru ha ka gospel bamanta kasngi ka jing pule ka na ka gospel jong Yohanes kalanong khatwei iwei hadu saposau kalong ka bajrong ba henry habangi pule ngidon sibun kimat puson ha lengba kane ka gospel ka ba ngiyos ngeu hak banengkong ujisu yos ngeu ba u Lazarus uparlok ba ig bathon jungu ulayopang henry ujisu ha ba yos ngeu ba ne parlok jungu ba ig jungu ulayopang u klem sem lek haying jungu u klem sem lek peji u hakata kapor ba yo ya kane khubor henry uong bamo kane ke jingpang jong une parlok jong Lazarus kane ke jingpang
kamdai ke bapendu jingkermen henry kadai kata kebawan ra jingkermen kabawan ra jing im kabawan ra jing pentengen ya kibreu kane ka jing pang jong Lazarus kadai ka wei kita kalat ke bapendan buram yau belai ujisu ang enda ulayapat ngiyos ngeo bau jisu hadin saus ngi ulai poi sajaka batep yau Lazarus enda la poi hang to ngiyot i kato ka conversation lane ka jengya kren jong kamartha badu jisu jong kamaria badu jisu ka jengya kren jong ki kapan scam ya ka jengej jong kamaria bat jong kamartha hau jisu hak banengkong ngiyoi ban ngiyos ngeo ba kamartha bat kamaria kapara jongka kidon kata ka jengej hau jisu henry kampat scam henry hadin ba kiyoi bau jisu ulale kana ka kampla ulapen imbiang ne ulapen mipat biang ya Lazarus ka jengej jongki ka scam om day tang ka jengej jong kamaria bat jong kamartha henry wat kito gibriu kibadon hang to kila sakhi ba jisu udah sisau belai namar udon kabor ban penim wat ya gibriu kibalayap kohan men ko para mangama pi ngilong kum kamaria bat kamartha ngidon ka jengej hau jisu Henry ka jengej ka jonga ka jongpi kamlong ka baskem Henry lada ngi lej pai so jisu lada ngi khot so jisu yau jisu banwan ha ka jengem ka jonga ka jongpi andang ila khot yu andalawan sengi lada ngi pediang yu kuma pediang ka Maria bat kamartha klampe bu jisu unsale kampla ha ka jengem ka jonga ka jongpi Klempe bu Jisu unsapan mi pat biang yang ayapi hoj ngi kemau meneng ngi nam kamet kajungi kampadiap Henry kaman sim kajunga kajung pi kalayap kajung im Kristan junga jung pi kalayap no dei nama ta kadau kajung khot jungi yo Jisu banwan rong hapo kadanut kajunga kajung pi banwan rong ha kaying kasem kajunga kajung pi ujisu unsala ban le kampala but lang ba kita ki kampala ke bau jisu unsale ka jengej jungi kanang scam hau nang dapat ngiyoi ba ujisu habau lapoi ha ka jakatep ya Lazarus us ngeusi hadu kata-kata but ha ya kata ka jingsnusi jungu bot pat saka jengiam jungu ka gospel memata ka sengi ka ong bau Jisu uyam dan ki babatai bau Jisu uyam namar ba uladuno ya uparalok jung ubait boiton Lazarus hoyo lesi sibenta kadai bau yam na ka benta jung Lazarus bau lakhlat no delayap no Henry ngaong yepi kamdei kane kadau bau Lazarus ulayap ujisu yam walada Lazarus ulayap ujisu te bamanta ulal poi hakata ka jaka bon pan mi padiu don kam ban yam na ka banta jong Lazarus Henry ujisu uyam kumbang yos ngeu ha kana ka gospel bamanta ka sngi uyam na ka banta jong nga ba jong pi we namar ka jingbom nge jong yu uyam namar bangi ngimla ban pediang yu kum blay namar ngimla ban pediang yu kum tau nong suspa jungi bat bangi ngim hakapop habangi layo pediang ya kena kejengit habangi layo pediang yu Jisu ha kejengim kejungi ngidang im hakapop dei namar kana kadau Jisu uyam us ngeusi na ka banta junga jung pi bangi ngilong ki breu ki baduna bangi ngilong kita ki breu ki bakloi ki bapan scam yaladi haka jengej ke bau Jisu lai dai namar kata kadau ujisu uyam ujisu syam yam namar ba Lazarus ulayap Henry uyam na ka banta jung pi
ko han men ko para kane ka porlen ka khot ka were ngai pi we pai we ba mangi ngi ha ban sim kane ka rai ha kane ka sngi bat kham tam hai kine ki sngi ki ban sawan ba mangi ngin ai lat chu yaw jisu ban yam na ka ban ta ki pop jungi bang mengingin ai lat shu yaw jisu bau niam tang na bar bang ngilong ki bru ki balengkar kata kajing duna ka jong ka jenget ka jengi kajing bom la jengi ban pediang yu hanreu jisu u khot u were ngai pi lang ba ka jeng yam ka jeng u pan kan mau yang ngai pi lang ba ka jeng yam ka jeng u ba ngi de ban pan scam no kata ka jenget ka bang ila yo pediang yu bang ngi de ban ino ya ki pop jengi bangin sedang no ban im ka jeng im ka babha ko han men ko para kumba u jisu uang ha bala poi ha ka jeng tap jung Lazarus uang to weng no yaw neu mau u bala tap ya ka jeng khang jung Lazarus la dau to mau udang don hang to u Lazarus u mlaban wan mi napo ka to ka krem la ne ka jeng tap dai na mata ka dawang weng no ya gitu gimau te ha ka ne ka sngi kum juru u jisu uang hangi we pai we to weng no ya ki pop jong pi to weng no ya ka jing sneu jong pi to weng no ya ka ne ka jing bom ngai jong pi to weng no ya baro kine knang ba ma pi pila ban yo ya ka ta ka jing kerku ka jong blai knang ba mangi we pai we ngin la ban yo ya ka ta ka jing im ka basisha ka ba u blai lawan ra ko han men ko para utau mau khang ka bau jisu long weng ha ka ne ka sngi ki de ki pop ki sang ki jungi ki de kita ki jing duna ki jungi ki de kita ki jing bom ngai ki jungi de mat ka dau ko han men ko para ngi hap ban pan scam ya kata ka jingai ki jungi ha ka ne ka sngi ko mong amane na adu mata ka sngi ngin sim ka ne ka rai ba ngin nom paniam shu yaw jisu kumba ngiyos ngeu uyam hakane ga gospel namar uyam nagabanta ki pop ki jungi namar uyam nagbanta ki jingduna ki jungi ki jingbom ngai jungi but to mangi we pe we ngin we no ya kine ki mau khang ki ba ka ki ba penwit ki ba penthut yang ngai pi banyo ya kane ka jing em bom jukut kumbau jisu wong ngalong ka jing em bat kajing mipat ladang nge yu jisu nginyo ya ka jing im bom jukut baladang nge sisa hau jisu walada ngidon ha ga jing yap ladang ngidon ha ka pop ha ka sang ha ga jing duna jungi ngin sa mipat biang namaru jisu ong bangalong ka jing im bat ka jing mipat udan ka bor ban pen mipat ne ban pen im yaw Lazarus balayap klempem udon kata ke bor ban pen mi pat biang yang abadi pi Henry ku mengong mene ngide ban long kita gibru gibakloi giban khot yo jisu ha ka jeng im ka junga ka jeng pi ngide ban long kita gibru gibakloi ban pen scam ya kata ke jengit ka bangila yo pediang now jisu te kumta ko han men ko para ha kane kesngi habangi puson ya kini kiktin ki bau jisu ong ngalong kajing im bat kajing mepat tongin ngej scam bau jisu ula ban pen im yangi bat ula ban pen mepat yangi nakapop kumbang asa jong man kapor kane kadai kaporlen kabakabalang kalabu kerpang yang ayepi bangin mepat nakapop kabalang kabu ya ka sakramen jong gajing plapop bamangama pi ngin mepat biang nakapop sya kata kajing im ka bau jisu lawan ra lang ba ka khat pla ya ki pop jingi laweng no kumbaweng yaw mau khang jong kajing tep jong Lazarus kumta ya ki pop jingi ru la ban weng la ban sai no lang ba ka khat pla bat bangin sayo ya kata kajing im ka ba jisu ulakren hakane ka gospel bamenta kasngi tamenta tongin duai yalet hable terkan rat ba un Kristen yangi un ai bor yangi bangi la sha ban sim kata karai ban lek pai soble leng ba ka khet pla ban ngin mi pat na ki pop jungi bat bangin yo ya kata ka jing em bom jekut en yo Jesus Christ